Ban pensa ya kanam ke burom. Badru banang penken mau ya kimati bakum ukpa kaying. Ulabu laben syat balaprat enti bante ya la kaying. Kalong pat ka kamram juki khun ki kiti. Kumno ban kunai bat ban penur kam hok ya ki. Bat banang penim ya ka kerteng berkanam jongla ukpa. Kawai kalonging kalasim ya kesenjam. Ban pensa jikan mau ya ka kerteng ukpa. Jong kaying. Dak bapelong ru ya ka lempung ya ka football. Ka balajar kerteng kum ka first GK Karjana Memorial Trophy aja ka khandai. Ya ka bala pli perda mentagasngi hapo kamadani lakai football jong ka snong nongka Repoi district. Kane kelempung lakai football ka balajar kerteng ban pensa 6 ya lau kupa. Kadai ka bala simkiahi daki sipara hapo ka jingelam ka basempang. Daukun ubasan jong ka longying usamla gershom lempun. Ubala paikman syakane ka benta ban pensa 6 ya ka kerteng jong lau kupa. Kalong ru kaba ai mensim sika de ya kane kalongying hakaba palat arp sautli ki kenhun ilakai football kibana keleng ke distrik kilapoi bani simenta bani kani ya kanam kum kaladu jong kane kelempung ilakai football hanongka hakaba ki kenhun ladu kibayora ekanam ladu kin khur ka song pisa ka bakat sam hajar tengka lembar ka trofi bar ka kenhun ka bawan baar kan yok khur ka song pisa ka ba shipho hajar tengka lembar ki trofi lawan mempli perda ya kane kelempung ilakai football da usamla Neverland makdo uwe ne ki samla rangba jong kathan ubaladon benta haki babun ki kam balang ban senyang ye ki kam syakri paiba haka imlang ka salang haka jinga don langru uba kenjai nongrang uwe na kinokit kam jong ka snong nongka lamba ki khun jong uba GK Karjana bam kwai hadwar ublei ki bakuntup ye usamla gershom lempun bar uba tishan bor lempun hakane kasngi bala pli perdai kane kelempung lakai football lasaki ya ka jing khun ka basongshit bar ka baya khaj bormet bha hapneng ka kunhun ilakai jong ka Umperney Sport Club kabalala senon ban pelim ya ka kunhun jong ka Lum Roman Sport Club dasau la laikol haka jing khun ka bai khat bormet bha kabala poi senon syaka jing shoot ya ka try beka SPL gitu. Selama Premier League saya lihat. Selak gitu.
Oleh kai lang tu feel orang sana ni salah feel orang ni. Tira tutak. Bagi sukuman ke bakrau ke pilih lat punya yang dekat tournament walai dia tournament berit but kamaran kapan long bahawa lek kai wat katarung ai ku pilih kerpang ni tim ki bala poi sekena ke tournament ke mantah sekru ini ke artli ke tim ke beli opening mantah kesni ha kan nega turun ji kharjana first ji ke kharjana football tournament bala punya lajing trelang bat ka nok sport club de nasoban ai ku pilih subun ai bar khoj tim ke bala poi sekena ka tournament ke jongi bat ngangit scam ba ke jing akun lese nabor khoj dapreng nyopi ber arli ke tim lese kan don go job don barem nomor kan de kan out system te ngit pinile kai ba la jong jong ka tim te haban kong hanet khandiat mai phang ngene mat jing mai phang hanet agane ka yu kan ne tournament ke de ka first jike kharjana memorial trophy ke jaka mi pelong hanen song ka mar kan ne ka snong ga de song isa ta daw ngi pelong ya kan ne ka tournament kong bajing kan mau pa jongi bla khat no asan sedam manta ka jidam ta ka sing te ngamdon subun giten tanya ni hitin ai ku play kerpang ya pi bar khoj hamtang cigas jongi blawan ban pri ya kan ne ka tournament ka ba long manta ka si hapo jong ne ka snong play Kun pedeng jong lead kandi karjana bolong uba peniat ya kene ka jingelang ka hukum kane hane ka dok phai singi lengkap bat pi ki kun samla jong ka klub girurang ba jong ka snong piwan mania Krishan mania aimesim habakum kane ka program jong kane ka ki kun jong iba jike kharjana don ka jingong girustat ka ong ba iwe isim ying inom hap claim ka jingtip ka jong ublay hangne nga kwa man ken galong bagine ke baro gide ke jingbu be ke jong ublay ha ka ba ikun senrang ikun gente jong i ba jike kharjana ila shim ye kane benta ba kongsan na ka benta ban pensa jingken mau ha kane ka sngi ka lengku sngi yap jong i ha kane ka sngi ka ba menta ka proverb ka ong ukun wastat ulong upan sengat ya ukpa tege jingkeli nga kwa ban keli nga janmit kalong hato gikun senrang jong iba kharjana ilong nem ka pan sengat ka ba kodor na ka benta ukpa jong ki habukum kane ka benta kata ka syong haki kumno bakinang banyai kin mau yalau jong ukpa ula penhe pensan ubala ai ki ka long renieng ka ba pura ka jing tep ka jing start ka jing snutu ka ba janai hagi kun jong ki ha ki bakum gini gi singi ki ba menta ngini syadin ni kata ai bakung sana ka ni singi ka long hadin bangilayo ya ka jing khat ya bakum ka ni ka benta banganon kum ukong sana ka ni singi ngadap de musim ka jing so namar ba ngambat de utau kongsan ubadon kum kene ke benta naman ngingin de ki politics nyalong kum ki samla orang ba jong kene dong mat kathan ka ai ka pen sngo nga kalong ngilaya telun mat ka politics hagi bubun ki benta kene ka area ka jongi ngi banginom poi sei ya benta mat ka spot di bor lada ngi penyesno ika mat ka politics kanum poi sei kata ka de ke jinglong jongi hapo jong dong mat kathan di kun samla jingi bubun nang ne ki don ka sap ka talen meneng dang keren bana kene ka dong ka thanjingi na mohti hadu menta ompat don ki samlarang ba ki ban yalam lem ki ban jet ki player ban yalam wat hapo selong Premier League ro hare ki we ki benta kum ka nongpo ki bonombong ter itu area ki kun semba ki lanang keo ki benta ki liang baro hare ka jingkeli ka bahe kalong bale yang ki nong mohti ka dong ka thanjingi mohti ngin nom poi sei ka dau ba ka dau san kalong ba bon ki kun samla jingi kimpat snutu kumno banya kentu kumno banya Krishan yagi hebret ki jongi namar bangila imtang hagadi ya gabam kane ka ka we ka nongshun ka bakraw jonga spot gadi gabam ka jingdi open buat ka bakta ya ka bor jumut berkhat ka bakta wat ya ka bor ka jongpi kumno pinile kai kumu player sa ki jok ki batamai tingam ko aban kren sibun ki kinten ngaso ban ong ya ai kuble lang ya baro ki badon menta kane ka singi ka menta
ngin sai kan khama ka finals lada ka por ka dang sya tengah so ban ai kublai pi bro art league teams gibla yo ikne ka kabuk siar ban yo ban wan play ikne ka tournament ha kane ka sngi ka bamta kum ki art league teams pilong ki don bok tam gibla yo kum kane ka benta bat kalat ha kane ka sngi ka bamta